U kyrtong ka Voice of the People Party na ka Jowai North Constituency, Ma Awhai Andrew Shullai, u la ong ba ka Executive Committee kaba ïalam da ka NPP bad UDP ha Jaintia Hills Autonomous District Council kam nud ban saham ne kren ei ei halor ka jingshalan tuh ïa u dewïong kaba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ha ka pla tyngka jong ka JHADC. U la ong ba tang khyndiat ngut kiba la khur ïa ka spah ka phew jong ka Ri Lum Jaintia bad kane ka la wanrah ïa ka jinghiar kaba jur ha ka ïoh ka kot jong ka thaiñ. Haba pan ïa ka jingkyrshan ha ka jingïalang kaba la long ha madan Marian ha ka 14 tarik Rymphang, u la ong ruh ba u la ïasoh sha ka VPP namar ba u sngew ïahap bad sngew ïadei ïa ki nongrim jong ka VPP. U la ong shuh shuh namar u la shem ba ka jingpyndonkam ïa ka pisa ha ka por election ka ïalam sha ka jingleh shiliang bad jingnoh shiliang hadien ba la jop ïa ka election. I daw ba pynman nga ïa u ïeng na ka party VPP. Kam tip phi ha kine ki jingman jinglong jong ka saiñ hima sima hapoh kane ka ri jong i. Ka man ka ha 2023, ka man jia ïa ka party, nga em party Congress, ka man toh kam khruk bit ïa ka party TMC ti por, hynrei hadien katu ka jingman jinglong ka election MLA 2023, nga ong ïa phi nga pisa la nga ai mynsiem haduh katte katte. Kjut no do pait ïa jingman jinglong jong kane ka saiñ hima sima hapoh kane ka chnong ka ri ka maya ka jong nga ka jong phi. Kjut no do pait ïa ka man ka jingsynchar, ka jingsynchar ka man ka wan ñiaw chiliang haduh katte katte. To pait ïa ki por dang pisa la nga ai mynsiem, dang buh jingduwai ïa u Blai, ka ïing ruti mai Blai. U pynïoh i ïa nga ïa u ïa i paidbah ha kine ki kynti snem ki por ko chakhmat. Hynrei kamwa da tip i dang i por wa dang pisa la nga ba te mynsiem. Mih ka party VPP hei ti por wa wan ïa ka MP election. Hei por ka MP election bun ki jinglai canvass campaign ïa ka party VPP. Pait ïa chwa chyneng pait ïa kylleng kylleng ïa ka nongrim wa ka ïing ka wa ka ïing ka te ka jinghikai, ki jinghikai ki jingli li kylleng kylleng ïa ka ri Khasi Jaiñtia ïa i wa li hikai ki wa kamon u vote ïa kane ka luti ka wa bha ka wa khuid. Ïoh suk haduh katte katte ïa ka jingpynche ïong ki, ïa ka jingkhana ïong ki, ïa ka jinghikai ïong ki, ki u bun ha kylleng kylleng u kamon u em kam u lai ha kata ka luti ka u khuid ka u beit. Nga na liang nga ha u peit ïa i lei daw u man ka synchar sajar hapoh kane ri u mayang i jingïam jingkthang ïong i khon ïong ka chnong ri Jaiñtia ym toh dei wa ki ha kine ki sngi ki por wa dep. Wa i lei daw wa toh mynda pynemkam ri ki bru ha ki election da ka bor ïa ka pisa tyngka mynda poi ka synchar, poi ka synchar ka wan ñiaw chiliang haduh katte katte. Kam da ong ïa ka spah ka phaw ka mat ka ri, ka spah ka phaw ïong ka ri Jaiñtia i waroh kawi. Ka ri Jaiñtia i man ka ri ka wa majon haduh katte katte. Hynrei ka spah ka phaw ïong ka ri Jaiñtia i ki wan wan da pynlang dukat dukat ni ngut don ki bru. I daw te mem krai de kane ka paisa cha ïaw cha hat. Te daw ki bru ki u khih u khan kylleng kylleng sodong ïong ka ri Jaiñtia ha ki ïaw ki hat wa kylleng kylleng ïong ka ri Jaiñtia. Kane kat wa lai ki pli chong ïaw ki sñiaw ro ai wa u khana ki i pynïaleit ïa pynleit ki pun pra ki na ki hiar. Hynrei ha kane ka isi ka burom ïong ka, ka jingman jinglong ïong ka, ka saram wa ong ïa phi ha kine ki san snem ha jingïalam ïong isi ïong NPP wa UDP. Ym ju em de te jingsñiaw i kylleng kylleng de ïa parom cha wah cha neng ïa jingduh tulop ki District Council. Da em kylleng kylleng sñiaw ro ai jingman jinglong. Ne da em ki lok ïong nga, ki lok ki wa da chnong Pynthor dang wan kine nga ki chong wa da jhur hapoh kane ka ïaw. Da ong ki dior ai ïa kine staff council. Tang ne jhur thied le teng teng hap cha hap don ki dei pan dei tik dei don ram. Ki ïoh ïa ki ïa ki jinglai tu hynrei ka mynut ong chicken tin. Tip ïa ki u karbon kine jingman jinglong. Tip ïa ki kane ïa ka jingleh ïa ka state government ni ktah lo. Kamram ïong District Council toh ïa u ïada ïa kine ki mar poh khyndaw ki em hapoh kane ka ri Jaiñtia ka ri ka maya ka ïong nga ka ïong phi. Hynrei ki kam no leh ha kane ka chnong ka ri ïong i da leh dei khongpong. Da chalan tuh da chalan biang kylleng kylleng. Da ïoh i, bun ym tip i ini, hynrei mynda kylla kylla ki trok, ïoh i lem lem, oh, tu bia da lai ne. Hynrei kat wan mem ka revenue che wan che wan, tip ka revenue chen nai ka. Mem poi cha state mem ïoh, mem poi wa cha district council le mem poi wan man revenue. Ini jingleh ïong i EC ïong i, ki pli chi cheu ïa ki rukom, ïoh ai ki. Ïoh ai ki, wa pait. Um nud ki ïoh, ong chi kyntien le. Um nud ki klam chi kyntien le, hawa ïoh ki plet plet le, ïa wa jia ini. Te daw ïa phi, ki jingman jinglong ha ki jingrukom ki wow, khamtam ha issue ïong ki, issue ki trading license, cha kylleng kylleng. Kane ka speed ka speed. Kine ki por wa dep ki coke factory chibun ba. Da e NOC kane ka EC ïong i, ïoh shna kine coke factory hapoh ïong kane ka Ri Jaintia i. Khlem i wan i jingpyrkhat e peit, kat mo bin pat e peit. Da em ka direction na leng, sign i kot, di sign, sign peit, dep peit. Mem i wan i jingpyrkhat, wow kam man u rai, ïoh pynman ïada ïa kane ka mariang ïong i, i jingïada ïa i jingpynemkam i mar poh khyndaw i, ïa ka jingïada, ïoh har rukom. Ki jingïada ki wow, kam u toh ka kamram ïa ka district council ïong i. Kam ong ini wa dep ong phi, dep jong kane ka leng ka leng. Em ka wi cement factory, ka cement plant, ka dang mih thymme. Ka production capacity ka dang heh ka ban ïa ka Star Cement. Dang heh ka ban Star Cement. Hynrei kane ka EC ïong i wut wut e ka NOC cha kane ka company. Khlem em ki terms and condition kiwa biang. Khlem ki terms and condition tang ki format ka warin. Kajuh i tang u dep sign e ka NOC. Em ki jingpyrkhat u kamon lyngba kane ïa u ïoh revenue District Council. Em ki jingpyrkhat u kamon wa kine ki kamon kine ki ïoh kre i khon ki nat ïong kane ri ïong i. Mem i wan i wan jingpyrkhat ïa ki kamon kamon lei jingwan. Hynrei da man pynban ki kam kita ko facilitate ka mong ïong phareng. Ïa pynshlur ïa wan kine ki company hapoh kane ri khlem pyrkhat ïa jingman, ïa jinglong ne bynta i bha i miat kane ri ïong i. Kine toh i kam ko sngewsih. Toh katte katte. Te pynman ïa kane ka district council i kam kata ka department wa pynsuk ïa kita ki state government ïa ki bru nabar ïa wan leh business ki har rukom. Te daw lada kam ni i leh i daw buh i em kane ka district council ki. I daw em district council toh da pynduh bor ïa kane lyngba ka constitution ïong ri India kut ïa ka sixth schedule. Ka sixth schedule kiwa heh mynshuwa kiwa sign wandur ïa kane da shna ki constitution ïa ka sixth schedule ïa u buh ïa kane district council ïa u ïada. Ha ki bun mynta u ïada i ki rit paid ïa u man trei ïa ki thaw ki thaw i ïa u ïada i na jingwan knieh ki bru na leit ki thaw thaw i ïa u ïada i ïa u ïada i kloi tap ïong i ïa u ïada i jingpynemkam bakla ki mar poh khyndaw ïong i ïa u ïada i ki um ïa u ïada i na jingwan kita ki jingwan kreh kine ki ong ki non tribal shapoh kane shnong ïong i. Ki jingïada ki bun. Em ko ka legislative power, em ko ka executive power. E ko bor i ka u shna ki aiñ. I khamtam te ïa khamtam leh ïa pynleh ïa ka dustur ka riti ïong i. Heini ka ri Jaintia i. Hynrei ko sngewsih. Ha kane ka EC kane bun da leit lan kan da leit jingïada. Ha kane ka EC kane ko dep ïong NPP bun ha kane jingjia jingman ko ngam sngewsuk. U toh u i. Ka jingjia ko sngewsih ruh. Ko ha kine ki por shuwa kut kane ka term ïong ka EC. Ko sngewsih ka ma tip i ka District Council em ko ka Forest Department ka wa soh i ka nat ka ïa peit ïa ka jinglai ki forest produce toh ki mo mo ki toh ki mar poh khyndaw mo toh ki ding mo em ki thaw check um ong leit lan ki wan i wan jinglai kine ki product ha kane ka khaii ha kane ka district ïong i. Hynrei ko sngewsih ha kane ki sngi ki por dep em ki beat office. Ki beat office ki em haitai ha Ratacherra, u beat office em ha Mookyndur. Ki kamram em u beat officer ïa u take care ki khloo ki protected forest point two. Dep ïa te ïa u take care ki protected forest em poh Mookyndur. Ha juh i por ïa u check ïa ki jinglai jingwan ïong kine ki produce ki mo burom u check ki kat wan lai ki mhaw ïa u check ki mhaw lai di an ki wan ki jingmih. Hapoh kane ka khloo tang i ïa kitu ki beat office. Da beh ïa ki staff u em itu ïa ki beat officer. Da beh ïa ki. Da beh ïa ki da lypa li wan ïa ki cha office. Ïa kitu ki beat office jo em ki forest office ki trade forester ki ïong district council da buh pynthong da ki bru samen. Da e wai ïa ki beat office cha u bru samen. Kane toh ka hok ïong i. Ka hok ba da pynkhamti da ka constitution jong ri India. Wa ka vote yong i toh ka vote mem wa ye pynbor phi hi wan wan. Hynrei du phi da hi semen semen man lai thap phi ka vote hatu balat du phi wa Blai da hi wa tip ya kani hi wan thap phi. Ta hawa thap wa pynkynmaw ki lok ki jor i wa hawa thap ya kani ka vote yong i. Tan thap i da ka mynsiem ko hawa thap ini kani ka vote wa press itu ka machine i. Ïoh ti ïoh em ka jingkyrmen. Dei mynta i bha i miat yong ka ri yong i. Dei mynta i bha i miat yong ka lawei i khon ki na dei i. Dei mynta i bha i miat yong District Council le to ni bha kani to election hei jied yong nongmihkhmat cha District Council. Dei liang nga dei te ka tien e khublei phi waroh shisien. Lai suk lai saiñ chi ki yung i sem phi na kut meeting. Blai kan da dang em lang churu phi khublei chibun chi jar.